Hak ketenguk pa badu kon badu mensem bakoj. Amen. Ka jungi e jung trai jungi u Jesus Christ bat ka jungi jong oblay lambat ka jung selok jong mensem bakoj kinan rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para hakmat keduan kedepan ke jung blay mendak step ngiwan bangu bandam yu bat kumjuro ngiwan ban IT yala de hu kamtame kana ketayo ke pamanta ngidan kami ke bor ke jung u ngidan kami ke jung isne ke jung u ladangi ko abo try udan rengkat ban ngi de ban IT yala de ningkong na shap yala de hu bat hagane kasngi u try u khod yangi bangin em ya ke jung em jungi kamtame ban ij ban sakri ya u bad ya kiwe pad da ke bangi padan kam hok ya ke e ke ba ublei ayangi ke jung em ngi haban padan kam ya ke jung em ke jungi na ke banta ban ij ban sakri u ublei ayangi ke jung nang jung start utrai kuwa ayangi bangin padan kam ya kana ke jung nang ke jung start na ke banta ban sakri u ban ij u ban kentiu ya kipat ke jung u dari mata kedau hagan kesngi ngin pan ken ke bor no trai bangin la syu ban pendan kam ya la ke chong ke jing em ya kisap ki phong baro ki bangidon na ke benta ke boram ke jing u ban na ke benta ke jingej bat ke jing ej ke jungi u bon sen ngi klet bon sen ngi lendat ya ke e ke bor trai wala ai hangi dari mata kedau hagan ke klemat habang iwan ban yang hakmat keduan ke jing u kat bang gedang pen kre yala de ban pediang yu haka yu kharis to ken ngin pen khoj ngin pen subai yala de da ke bang yu duwai ya gejing duwai ke bama uhi ulai hapo ke balang gejungi ngapla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang ala le pop shibun da gejing perkhat da kiktin da kikam da gejing leklet da gejing le pala junga dagi jungle palat jonga dagi jungle palat bakrawe jonga namar kata ngakarpadi kamaria bakhoj kabaya isa kathei sati ya ke angel batkiru khoj badapi kohan men kopara banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yangi bandala mabigi pop jongi unyalam yangi sha kachung em bam chukod amen. Oh
ron Tangis nyamu yamin Putrai ko blay simnen Ko padon bon barong Ko kun marwe upa ko trayu Jesu Christ Ko kun lang rodu blay Bakit kipa pertray Tok yang kajing kerbang Dos nyaw senayangi Datang mami bakut Datang mami utrai Uwe bahag Datang mami kosi Bayay long day, Hajing yalong kawe, Baru men simbakun, Hakaburong mupa. Tongin yaduai Giduai naga benta gijing temu baper cungi kerpang naga benta I kol binas lengkoi badan pedang gijing pang gijing stem bad benta kesngi kin kid I sha shalong ban sha sumar giduai naga benta kabor gijing blai ba un kta yu un yo gijing koi gijing kia ko blai me uba la kentup ya baro ki hukum jong ka an ba khoi jong me ha ga jing I ya me bad ya para marjan to ai ba da ka ba ngi bat ya ki hukum jong me en pan poi yang I sha ka jing em bom chukut daw trai jing yu Jesu Christ kon jong me ub im bat basan sha rain kat bad me ha ga jing long ka wei jong men sim ba khoi ub lei chunam la chunam amen. Kajing puli na kitab u Amos pra sao teteh du inyau hasngap ya kene phiki ba thombo ya ki ba kedu ba phiki ba piniap ya ki rai tong sekari phiki ba kili lanu sha unai thamai unsep panginyo dino ya ukeu pasaka sabat padde pangindo ya terwa di ya ukeu panginyo penduna theo ya ka epa pat penhet do ya ka shekel pat let thak ta kita rajul pomhok Panginyo bantit yaki baduk takarupa padyaki bakadut tang daki juti sijur pat panginyo di ya uskop keu utrai ulasemai takaburam ujakom dalai ru nganam klet ya kandu kekam sengki kaktin sang utrai Kasam shis pak hatlai kanambar pras pa Andrew. Kanambar pras pa Andrew.
kajing pule na kasithi ban kong chong Paulus pakhoi cha Timotheus ko ba ning kong ngakentu ban penlong kijing kerpat kijing luai kijing Yerusalem bat kijing aingu na kabenta ki breu baro na kabenta kisim bat kito ki ba don hakabor khnang bangin dobla ban im kajing im ka bajar jar bat ka ching jai jai bat ka ba jai jai ka bariu play bat ka ba don burom na dong syadong kane kalong ka ba bha bat kalong ka ba lapriang sngau pha hakmat utra hakmat ublay unong pen em jungi ubakwa ba kibreu paro kin laj em bat kin yo kaching tip ya kaching shisha naba don away ublay bat udon away u siang hapdeng ublay kum kaching suspa naga penta baro kasithi o kasakhi pala ai ha ka ya ka badai naga benta kane lathung yang nga unong yalap padu apostol ngayathu ya kaching shisha ngam lam ler unong hikai ya ki jentil ha ka chingej bat ka ching shisha nga dakwa ba haman kijaka kirang wa kin duwai da kabara shajrong ya ki ti ki ba khoi klem ching bitan ni ching yania kaktin chung utrai Yesus ngolo ya blay so bahagine yang Yesus Kristus ulalong ubarus pa ula kelalong ubaduk na kebentar jong pi kenang mapinduk kelarus pa da kecingduk jong u Haleluya Haleluya Utrai dan rengkat bat pi ringkat bat piru ka jing pule na ka gospel bakhoj kat kum u Lukas ka burom hame ko try Hakata kapor u Jisu ulang hala kisenran. Ladon weu breu baruspa bad uladon usordar bad ula wan lam yu ha kejing modoi bautau sordar ole lutput ya kespa kapo jong u. Te ula pakhod yu bad ulaong. Ka ei kane ka ba ngayos ngau syapang jong pi. Toai jing ken ya kakam sordar jong pi. Namar pim sem lashu banlong sordar. Te utau sordar ulaong halade nganle kumno namaru kan rajunga un sashimno yakakam sordar nanga. Bad pu ngamla bad ban krong ru ngale rain ngatip kumno nganle knang bagi breu kin pnyang yanga hakaying jongki haba enweng no yanga nakakam sordar kumta endaw lakhot ya wei pa wei ubakit ram hau konrad jungu ulaong hau banengkong katno pikit ram hau konrad jonga ula jubab shispa mon ka umpniang olip te ulaong hau shim yukakot jinma jungpi bato shongkloi banto sampeu nangta ulong hawai pat mapi pat katno pikit ram te ula jubab yu shispa mon ukeu
ulang hu shim yakakot jenma jungpi batato prapo ukan rat ulai ro yaw tau sor dar bom hok na kabanta kajing sianti jong u namar ki khun jong kane kaprathei ki kham salak haki kam bat ya ki khun jong kajing shai te kum ta ngong happy to pen ya dai lok ya la de da ka pendan kam ya ka spa bom hok kum ta haba kan du no kin sapdyang ya phi hakaying bom judo utaw balai hok ya ki kam barit baria ulai hok ru haki kam bakrau baduta bom le hok ya ki kam barit le hok ru haki kam ki bakrau te lada pilong bomla abansania hakaspa bom hok wei uban pen kam ti happy ya kaspa abasisha badlada pilong bomla abansania ha bayadei bad kajong wei pat wei uban ai happy ya kabadei kajong pi omdon sakri ubala ban sakri arngut ki kanrat namar unisi ya wei bad uni ya wei pat lane unyasha ha wei bad uni ben ha wei pat pimla ban sakri ya blei bad ya kaspa ka gospel jong utrai ka chingiro ya me ku Chris manu bolong ukan rat jong kajing im jong pi ngan ong biang manu bolong ukan rat jong kajing im jong pi who is your master hato ublei ulong ukan rat jong kajing im jong pi ni kaspa kapau kajing don kajing em jong pi kajing auria jong kajing em jong pi kakerdan kabapidon ni kajing sngo buja jong kaperthei balong kanrat ya kajing em jong pi petho bat puson yalade bat jubab halade marwei mano balong ukanrat ya kajing em jong pi habangi pe yala ka jong kajing em ko hanmen ko para klempep wei na kini kijing long kibangi ladap ong menta kibasan syar ya kajing em jonga bat jong pi kibasan syar ya kajing em jonga bat jong pi lada ublei ulong ukon rad jonga lada ublei ubasan syar ya kajing em jonga klempep ngai em ya kajing em jonga katkum kajing em kabamu uim lada kaspa kabasan syar ya nga lane long kan rad yanga klempep ngayat ya kalenti jong kajing em jonga katkum kata kalenti jong kaspa batkum ju ter ladangi long kibru kibas sha sensyar ha kijing long jong kana kaprathei ngi em ya kajing em jongi katkum kajing long kajing man jong kata kabasan syar yangi den mata kedaun ta kesngi ko hanmen ko para utrai uk ban pusan ya kane kapang hakajing pule ke baning kong yos ngeu kajing pule na kaja kitab jong Amos nong yo tulupa kala nong ka bapra kalain ka basaw don nyeu hakane kajing pule ke baning kong utrai upan pau hakmat jong ki pa jong u ba ublei u it kerpang e ya ki baduk ublei u it kerpang e ya gitu ki badan hapaneng kajing kajing jenjar lane kajing sitom jong kajing em dein mata kadau persya ya kani uisi ya gitu ki baban beng ya ki baduk uisi ya gitu ki breu ki balai arsap uisi ya gitu ki breu ki babamsap ngiyo i ban ngiyos ngewi kajing penram ka ba utra ukren ha kajing tho ba khoj mentag sni snap ya kani phimon
Pi thombor ya ki bakerdo. Pi penyap ya ki raitong jong kari. Lano syau benai temai unsep bangan yo di yau keu. Nang ta utrai udang ong susu ha kena ke jingto. Letok da kita rajur bom hok. Bangin yo tit ya ki baduk da karupa. Bad ya ki bakerdo tang da ki jiti sijur. Kini baro ki de ki jing arsap ki bau trai upan rem ha ke jing pule ke benengkong na ki kitab jong Amos nong yutu lupa. Den mata kedau ngi haban keli halade mentakas ngi kohan men ko para. Yo lesi ma pi ki knaret pimpat don ha kata kerdan le arsap. Pimpat don ha kata ka jinglong ba bamsap alene bat pen rem ye ki wei. Hanrei yo lesi para kena school. Si para yo lese don kata ka jing arsap. Don lese ka jing bisni. Kata ka bangi haban keli halade mentakas ngi. Utrai ukwa yang abade pi bangin pej ngin kemi hato ngi pendon kam hok na em yang ke ke bau trai wai ha ka jing em jongi habang ngi pa pej pat na ka jing pule ke baar ka jing pule na ka chuti benengkong jong Paulus bukhot chau Timotheus Paulus uang ba ngi dei ban duai ngi dei ban kersan ya kito ki bahalor ladang yo i ladang tip kito ki bahalor jungi ki badan haka kerdan ki tre bahalane ki lebha ngi dei ban kershane ki kata ka ba Paulus uang haka jing tho baar habangi pule pat habangi pozan pat na ka gospel ngi yo sneu ka ba u Jisu u Quran syapang une u sordar ngi yo i bat ngi tip sai ka jinglong jong neu sordar kalong ka basneu ule arsab ha ka jing em ka jungu hanreng yo i pat utrai Jisu u ya ro ya kata ka jinglong ba arsab ka jungu namar u pendon kam ya kata ka sap ka jungu u pendon kam ya kata ka jing sianti ka jungu na ka banta ka jing mentoy jungu la shai ka sngi na ka banta ka jing mentoy jong ka jing em balawe jungu utip ba unsa duno ya kata ka kerdan sordar jungu bad habau duno ya kam sordar ka jungu utip shai ba mau unsha kentaj hagi bereu baro kwa bagi bereu kin kentaj yu hanrei kwa bagi bereu kin pedang yu dei nama takdau upendon kam ya kata ka jingnang ka jing stat upendon kam ya kata ka jing sianti ka jungu ya kata ka jing sneu ka jungu baki wei kin pedang yu la shai la shisngi dah ka ba le arsap dei nama takdau menta ka sngi utrai ukhot yang abade pi ko hanmen ko para ba ngiru ken ngin pendon kam kat ka bangidon ha ka jing em na ka banta ka jing em balawe jungi une usordar bom hok upendon kam ya kane ka jing don jungu na ka banta ka jing mentoy jungu la shai ka sngi na ka banta ka jing em balawe jungu kat no ken manga mapi ngi dei ban pendon kam ya ka jing don ka jing em jungi ya baro kat bangidon ha ka jing em na ka banta ka jing em balawe jungi kane ka ba utrai ukwa yanga badepi bangin le ko hanmen ko para habangi pe jala ka jong ka jing em mo ngilong kumune ubriu u sordar ha ka gospel ba mentakas ngi skwa ka ngi kwa ka spa ngi kwa ka hajar ngi kwa ka jing don ka jing em ngi kwa ka buram kanam ha ka jing em jungi ngi kwa ya kine bara namar ngitip kini kin sapan suk ya ka jing em junga kat ba ngadang em ha ka ne ka perthei hanrei keli halade haba piyap no pila bankit ya ka to ka spa ka peu ka jung pi hato pila bankit ya ka to ka kerdan ka nam ka jung pi hato pila bankit ya ka ta ka jing dan ka jung em ka jung pi ngitip shai ban diong em ngimla bankit ngimla ban ra ya kini habakut ka jing em jung pi haba piyap ha kato ka senduk yap jung pi tap ka tang ka jan li bat ka jan pong ka ba pi pong ka jan li tap ya ka met jung pi ka jan li en sa tap ya kato ka senduk ka jung pi ka junga
ngila ban kit habang iyap na kanay kapertay. Ngila ban ra rangkat ban ngimla ban ra ngimla ban kit ay Henry kumba ngitip ngiwan teli sa kanay kapertay ngi haban le teli na kanay kapertay. Utray upa teli yangi bat ngin haban pai teli sa utray. Utray ay ngi ka jengit ngi haban ra tang ya kanay ka jengit hakamat jong utray. Utray ay ngi ka jengit habang iwan hakanay kapertay ngi haban ra ya kata ka jengit na kanay kapertay. Utray blay ay ngi ka jinglong blay habang iwan sa kanay kapertay ukwa yangi badudawa yangi bangin ra ya kata ka jinglong blay jungi hakmat jungu. Om day ka bangi kamay hakanay kapertay om day ka bangi yo na kanay kapertay. Kine baro kimlong ay hakmat jong utray. Dain mata kada utray udawa yang badepi kohan men ko para hakanay kasngi bangin pendan kam hokken ya kine baro kibangi yo kibangi dan kibangi kamay na kanay kapertay na kabanta kajing imbalawe jungi menta kasngi hakalan ka bakado tang yawe nilaban isi tang yawe hakaju ko porngong mga ijo blay hanrey kajing long kajing man jong apat kakten kathalit kajing kajing mut kajing parkhat kajing apat bad kanay kapertay ngamla ladang ong ijo blay ngahaban IT yala di nado ka jingmut ka jing perkat nado ka buy ka bor ka junga ngade ban IT yala di ban ej ban sakri yo blay ujisu uang pimla ban sakri yo blay bad yakaspa pimla ban sakri yo blay bad yakaspa lada pipule ya ka Bible ka tin pareng ka ong kumni. You cannot serve God and mammon. Mammon kamod ayu MAMMON. Kamod ayu kataka mammon kaba hakaktin pareng kaong lani hakaktin nong wengi ong mo. Kamod ayu kataka mammon kaba utrayu ong haka gospel bamatakas ni kadai kata kamen simboman. Pimla ban sakri yoblay bat haka juga por pimla ban sakri yaw men simboman. Pimla ban sakri yaw blay bat haka juga por pimla ban sakri ya kajing snew kajing auria jong kajing im jong pi jong kane kapertay pimla ban sakri yaw blay haka juga por bat pimla ban sakri ya kapop kane kadai kata kamaman ka bautray ong kadai kamensim ksut kadai kamensim boman kadai kamensim kabadap da kajing auria jong kane kapertay kata kadai ka bau jisu ong. You cannot serve God and mammon. Kohan men ko para mentakas ngi habban puson yala ka jong ka jing im. Utray ukwa yang badepi bangin penan kam hok ya ka ka baula ai hanga badepi. Lada utray u ai pi kaspa. Penan kam ya kaspa jong pi ban kentiu ya ki baduk. Lada utray u ai pi ban long unong hikai. Pendan kam ya kata ka jing nang ka jing start ka jong pi ka kam ka bau traya pi kumunong hikai kum kanong hikai na ka banta ban ai jing start ya ki khon jong pi ba ki khon jong kari karat la dau trayo ai pi ban long u polis la ne to polit u bang yang tin khasi jungi pendan kam hok ya kata ka kam polit ka jong pi na ka banta ban sunshar ban pei ban kemi ya ka imsuk ka imsan jong kari karat jungi Kalau now try UIP banlong kumu officer penan kam hok ya kata ka kam officer jong pi na ka banta ban kersan ya kito kibawan hapo ka office ka jong pi kano ka kerdan kano ka kam ka bapitre kadai ka jing ai ka jong blai kata ka mau try kwa pendan kam hok ya ka na ka banta ban kentiu buram yau blai leng ba ki kam ba ha jong pi leng ba ka jing pendan kam hok jong pi ya ka to ka kam pendan kam hok ya kedua kam jong pi ban kentiu ya ki baduk ki batoy ya ki to ki ba pidei ban sakri leng ba ka to ka kam ka jong pi kata ka bau trai ukhot yang abadi pi ko han men ko para ban le ha ka jing im jungi baman lakasngi om dei tang menda kasngi bangi pusan ya ka ne ka jing tho han rai man kasngi ken ngi dei ban im ya ka jing im jungi ban kentiu buram yau trai ban kentiu buram ya ka imlang ka salang ka jungi ya ki breu ki bangi sakri lengba kata ka kerdan lengba kata ka kam lengba ka jingdon ka jing em ka junga ka jung pi
Kohen men ko para ngiduai hakane kesngi. Bamanga mapi ngin la susya ban pendon kam hok ladang ngidon kaspa ngin pendon kam ya ka ban sakri ya ki wei ban kentiu buram ya ki baduk ki batoy. Ladang ngidon kanu hak jeng em ngin pendon kam hok ika na ka banta ka jeng e ka jeng yo blai na ka banta ban sakri yo blai na ka banta ka bahak kamiat kai melang ka salang ka jeng e ngiduai jar hakane ka por na ka banta kane ka jeng kurku ka jong oblai. And your Jesus Christ. Chinom la chinom amen. Ngin yang ngin play la ka jong ka jingeng. Kanembar lais pa andrepuai. Lais pa andrepuai. Sayap nama Jali Meski balai ulang iman Maring kata ukil syable Usong naga kamon ukba Unmat ban bisa yani Nangis kau mensimbaku Amalan Katolik baku Pacing mapo pacing lipat Merajingim kabang surga Kajing duai kirunget. Tong ini duai yo belai kupa jong ki baduk bat ki bakerdo baun sngap ya ki jing duai bat ki jing IT jungi na ke benta ke balang na ke benta ke perthei bat na ke benta ke jing im jungi bamarwei. Nakabanta okpa bakhu chungi bishop chungi kiling dot bat kitikis chungi pakindup long kanuksa ya kakenhon lang brot chungki ba chungki haba pendalungkam ya kepisa kapapoy haki nakabanta kejungpha chong karempei ba kisumar ngikerpat eme kotrai Ngikerpat eme kutrai nakabanta karempei kristan chungi pakapisa kamdai banlong kadau chingetatnya habdeng jungi ngikerpat eme kotrai Ngikerpat eme kotrai Nakabanta iwe piwe nangi bingnumdup nang banyo bakat kabangi don kalong kaching ai ublai hangi bat ban perun kambahaya kangi kerpat eme kotrai Ngikerpat eme kutrai Nakamtai Kristan kibabandeng yalai kipara breu bakanduk kelas ngothuya kasing shot pakiwan ra haladi badia kasing penpriang yak gospel ngikerpat eme kutrai Ngikerpat eme kotrai
Ngiduai nak benta ki bapang ke basitam setelah ke perthei hapo ke parish ke jengi bat kerpang ki bah hapo ying hapo sem jengi ki hanmen ki para ke jengi bat kumjuro nak benta kal benes lengkoi ai bot rai ungta ya ki baro bakin yo ya ke jingkoi ke jingkia kabakam kloi sachisen ngi karpat ya me ko try Ngi karpat eme ko try. ngi duai nak benta ke jingkela ke bamot jong kinong pop kerpang gitu ke basha temrau ha ke jing sneu baper jong kane ka prathei ai bot rai unai ka bor bat ke mensem ban kala ke bamot bat ban no ya kene ke jing sneu bakin la ban biang ya ke jing ke babaha ke jong ki ngi karpat ya me ko try Ngi karpat eme ko try. ngi duai nak ke benta ke jing temu bamarwei jongi ha kan kelmat bu badai ti ya ke jing temu jong pi how try ko try ko blai kene ke de ke jing duai kene ke de ke jing karpat ber ke jing angnut ke bangi lawan rak mat jong me menta kasngi tos ngap batopan urlong yaki ha kajing jungi hapo kaparish ka jungi ha kabalang ka jungi pat ak pertehi baro kawe ngi pani kene daw kris utrai jungi amen Kanambar lais pa nyop kendai. Lais pa nyop kendai. Chẳng cu ba Yu ku bat le. Elu kunu balatnya. Jing terwau ayu hami. Leba imat bashisha. Yang nama yang nama Bayadona kiriunge Kristan maro badang imbal baklata nanentoy badan penyok kashim imka sius fa
Toduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ma pedang hona kmadu bleu kpa badan bor baro. Totra dudek ciknya nek di songpi Na na kebanta bata kejung cingaro ro kabrong kabram kakateng kakateng congku kejung kacing mitoy ingin kabalang bakoi kujung jung baro baro kawai kawai. To pediang da kebasbon kotrai ngi kerpat ya kejing terwa jong ki pa jong me. Baya kata kebaki pla da kejing ngej beriblei kinyo ha ki sakramen bakan jabeneng. Dau kris utrai jongi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Ringkat bat piru To kentiu yelaki danut. ngikin tiyo isyaw Tong tay inay nguy utrai ublay jongi. kasyong hok bat kadey Da sisya kalong basyong hok bat kabadey kadey ti jongi bat ka jing panem yangi. Haman lakapor bat ka jaka banay nguy yame. Ko kan rad ko pa bukut ko blay badan bar bat bom jukut. Leng bau utrai jongi u Jesu Christ. Namar da ka jing kaya u lapan tamay ka jing long brew barem. Bada ka jing sya sutom jong u. Ula pendam no ya ki pop jongi. Da ka jing mi pa jong u na ki bayap. Ula peli ya kalenti sya ka jing em bom jukut. Bada ka bau kiu sya me ko pa. Ula peli wang ya ki kerdap ka beneng. Bad namar kata rengkat bad ka kenhon jong ki angel bad ki rukut. Ngirwai ka jing rwai ya ro ya me. Bad ngipan bena klem sange. Ubakuy, ubakuy, utray ublay kipay yang petay sa wada kaburong jongin. Hosana, Hosana, tuwa ublay siya strong. Hosana, ublay junong. Yaro yubawan akakateng utray neng petay sa wada kaburong jongmin. Hosana, Hosana, torwa yublay siya strong. Hosana yublay junong. Da sisya melong bukut kotrai katame jong ka jing kuy baro. Namar kata ngikar pad ya me. Dopen kuy pen kentang ya kine ka jing trua jongi. Da ka bapa ya mensim jong me. Kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino yau badala kamans ngabaha. Ula pediang ya ke jing sya sutom. Ula shim yokpu. Bad kebaingu yame. Ula kedia yau badala hala kesenran uong. To shim batabam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya keba NIT na kabenta jongpi. Ha kejugur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga.
Kajing maya jong kajing ngay. Ya jing ya trong mê có trai ta nghiệp là ya cha chi mi ta trong mê Hadu ba men da wa Hadu ba men da wa Namar kata ngi ke bapan menta ya kajing yapat kajing me pan jongu ngi terwa hame ko try ya ku jong kajing em bat ya ku khuri jong kajing penem ngi dai ngoi dem namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jong me bat ban sakriya me da ke bas ngauret ngi karpat ya me bangi ke bayo benta hakamat bat kasna mokres ngi long ki ba lapan ya teli ka wei daumen sem bakoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing et ringkat badulio ukpa bako jungi ubulbet ubishop jungi badbaro ki lengdo token mau lamru ya ki hanman ki para shenrang bad kenthei ki baliot ya dak bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki bal khladno ha ka jing snei jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria thesati bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki belapen sngo bahaya me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalam ha ka jing im bom jukut bat bengeni ro bat pandan borom ya me daw kun jong me O Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long ame bleu pa badan bor ha kejing long kawe jong men sem bakuj baro kabrom mar kejing ro chunom la chunom Amen. Kumlah hukum yang ngi dau nong penem bat kumlah hikai ngedektin blai ngi nod ba nong ko kpa chungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng chume kanwan kahima chume kalong kamon chume ha ka khandeu kum ba habneng tai ngi menta ka chumbam chungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi kerengkang chungi kumbang rogi ma bi ke balas ne yangi Adwat yalam ingi sa kajing penshoy kan re de penlaj yangi na kabas neu to penlaj yangi kerpat ko try na kajing sneu baro ha kajing subon jong me to ai jing sok jing sanya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isne jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kermen bakhoj bad kajing wan pat jong nong panem jongi o Jesus Christ. Nama kajong me kalong kahima, kajong me kabwab kapurom, chinom la chinom. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi hanro ya kajing e jong kabalang jong me bad ha kajing subun jong me to ai haka ya kajing suk bad kajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubi merbasan syar junam la junam amen kajing suku try kedan barabor rengkat bat pi tong ini atruwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi Someday
Hakmi ukun lang brod jong blay hakmi bakid no yakipop jong kapratay suk yangi bala shakhat shakan ke jeng khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hok man rong apo ka yeng ga junga kan roi shong tang diktin kamen sem junga kan sakya hi kamat bat kasnamo kris kan ribat kan yelambingi sha ka jeng embom jukun amen. Nginsim kanembar arspa. Kanembar arspa. Ladangi pamnyutrai pagi dia utrai kum utrai barong inom pagi di kum mau pagi di kum mau jing shisha utrai ngalek tiang da shing men ba ching I unwan sa haying jonga da ching im ba thamai ngan sa iman kapor hadu bangan po shabneng ladangi bam utrai bad ni dia utrai kum
sat lak berthei long kada ka shaita ta ching su ka chonga ya pika pin lai lui pin ba u ba kawai. Kucing nuai cing le kemen jubili arjar arpusan. Kukpau bah beneng ai kucing ai kabe mala ai hangi hau khon jeng me ujisu Christ un men jengi bat kathali ding jeng cing ai ya kabla kalang hai kiranu jengi Thomas makut kan Kristu biang hapo jengi ya kecukermen mala kerku na kabenta kecingwan jekai ma jeng me Ai magachinga e chung me kan penkala dolingi syak nong bet bom cita jong sembai jong gospel to ai begitu kesembai kan penkala dor na syopo kalong briu kaman briu berka perthai kamar yang baro kawai hajing kmi ti batikana chung chong kabeneng bathamai berka perthai bathamai haba endala job thiau ya kibor jaga sniu kaburom jong me kating shan chinom to ai bagachinga e chunga lai kamen kan Kristu biang hapo chungi kipel krim chunga chikarmen ya gachinga angno na kamta kispa chung kabeneng to ai bagata kachu gachinga e kapin preng ka chung kemen magaching barkachin suk chung no suspa chungi hasatala ka perthai hame uglei chungi yaw blakar khu chinom kanong kaburom barkachinga ro chinom la chinom amen kukpa chungi uba beneng kalong kabukhoi kakateng chung me kanwan ke hima chung me kalong kamon chung me ha kendeu kumba bane to ai ngi minta ka chimbam singi ka bala ka singi patama pengi keringkan singi kumbang ri uma ka bles ni perwada ramingi chika chipen shoy hendrai to plat ingi na ka basni amen kublai kumaria kabdap da ka chingai e utrai da mat phala kar khuya phanam ne gi kente bala kar khuya sogok po chung phao jisu Kumaria bakut kami syong oblay tudwana kapenta chingi kilang pop mindap kapor kachingyap chingi amen kaburom hau kupa barau kun baum sim makoi kumbal long kong kum chum ta barabos nom la chinom amen. Dongin yaduai. Ya gitu kiba melapan klain dagi sakramen jong me kotrai tos ngeu bahaban kentiu dagi jingirap baklemput jong me kenang bangin yo ya kiso jong gajing suspa ha kijing maya berkumju hakor kom im jongi dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piu ublei badan bor-baro un kurku ya pi ukpa badukun pada mensem bakut amen tolai suk ij basyakriyo trai daga jungya ij jong pi mar keliang nis ngango yaw blei kanembar arspa sanpoi
Kaburam hau kpa bro kun maram simukut. Kumbala lang kung benda bara boy sinam la sinam amen. Kurnup kutamu Jisu. Tois nengi. Kumaria ko kumi basngolem. Dudwanya ka benda chuni. Haga kertengok pa bro kun simukut. Amen. Ena royo tra Jisu Christ.